khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun jong ki nongñiah kali auto rickshaw kiba kamai ha ka thaiñ Nongpoh ba kynthup ïa ki hynriew tylli ki unit, da ka jingbitar mynta ka sngi ki la lum jingïalang biang ba halor ka jingleh kumman jong President bad nongïalam jong ka Nongpoh Region Auto Owners and Drivers Association, Seng Kmie, wat hadien ba ki la dep ban ai por 15 sngi ban pynshai bad pynlong ïa ka jingïalang paidbah bad ki nongñiah. Kine ki nongñiah kiba la mih shakhmat mynta ka sngi ki kynthup na ka Nongpoh Unit, Saiden, Pahamrioh, Shangbangla, Umsaw Nongkarai bad Marngar Unit. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad ka jingsngewbitar ki la ïathuh ba mynta ki sah ha ka umdum halor ka jingtreikam jong u President ka Seng Kmie uba la ïohthiah lyngngai bad jah khlem pynlong meeting bad ai ruh ïa ki jingkheiñ jingdiah. Kine ki nongïalam ki la ïathuh ruh ba lada kheiñ duna ei ei ruh ki don haduh kumba 300 tylli ki kali kamai auto rickshaw bad ha kine ki hynriew tylli ki unit kiba hap hapoh ka NRAODA Seng Kmie, bad lada kheiñ ka long kumba 3000 shi sngi, bad lada kheiñ ha ka shi snem ka la poi sha ka 7 lak tyngka, bad lada kheiñ pat ha ki 13 tylli ki snem ka jingkhrong pisa ka la long palat ïa ka 1 klur tyngka. Haba kylli shaphang ka jingkhrong ïa ka pisa, na ka liang kine ki nongñiah auto rickshaw ki la ïathuh ba ka jingkhrong ïa ka pisa ha ka dor kaba 10 tyngka kawei kawei ka kali man la ka sngi. Halor kane ka bynta na ka liang ki nongñiah kali auto rickshaw ki la ai por 5 sngi ïa uto u nongïalam bad ki nongïalam jong ka NRAODA Seng Kmie ba ki dei ban khot ïa ka jingïalang ha kano ka jaka kaba ki sngewbit ban pynshai bad ai ïa ki jingkheiñ jingdiah halor kane ka bynta, bad ruh ban pynthymmai noh ïa ki nongkitkam na ka bynta ka bha ka miat jong ki para nongñiah kali kamai auto rickshaw jong ka thaiñ. Kata dei kaba burom, kata ngan ong ïa phi. Kaba burom. Uno uno uban bat kitkam auto, u dei ban dei uba ñiah auto, lane uba don auto. Uba ñiah night super te um dam sngewthuh ïa ka jingeh nongñiah auto. Kaba burom ïa phi kata. Namar la ngi kwah ïa kata ka mut ngin ai por ïa kine ki nongïalam central body hapoh 5 sngi ka dei ban khot noh ïa ka meeting. Ka meeting paidbah kata. Lada dei ban jied ïa u juh ruh ngin sa jied, lada dei ban khlem ruh ngin sa khlem, ka mut ba kan long beit kum ka jingthapbut. Kaba la dang ïoh ïa ka mujur. U pyrshah ïa kato ka shithi kaba ngi la dep phah ma ngi shu. Bad dei halor kata paralok ba ïeit, ki para driver, da kaba burom eh nga ïeng nga kren hangne da ka jingsngewrit. Nga ïeng ban kren hangne, ym dei ba nga ïeng ban kren na ka bynta ka jingmyntoi jong nga. Hynrei to shim ha lade. Lada phi sngew ïahap ne phi lah ban kynnoh ïa nga bad ïa ngi lang baroh ba ka dei ka jingkwah ka jong ngi, ka shong ka jingsuk jong phi, hynrei ngi pan map ba ngim don kaba kum kata. Haba ngi ïohi ba kane ka jingïalam ka jong ki ka la long ka shaba bakla palat, namar i ka la tkoh shaba palat, la 15, 16 tylli ki snem tang kawei ka general meeting ha ka shi snem kim ju lah ban pynlong kumba nga la dep ger kyrteng. Dei namar kata ka daw sa shisien ngi khot ngi wer ïa phi ban pynsngew ha kine bad kine ki jingeh. Ha kine ba ngi ïakynduh ma ngi ki driver auto hapoh ka jingïalam jong ki nongïalam jong kane ka central body kiba ïalam haduh kane ka kynti ba mynta. Te kaei kaba ngi don ban pynpaw, kaei kaba ngi don ban ïakren, ngi ailad ha kane ka por ba ngin ïakren lang. Namar ba ngim kwah ban shu shim tang ka rai ha ngi. Ngi wan ban pynshai ïa phi hapoh khmat jong ka media ba ngi don ha ka jingumdum. Ngi haba ïadei bad kine ki jingtreikam jong ngi, ki jingeh lynti jong ngi. Kaba ngi ainguh ïa U Blei Tynrad ba ngi ïoh kum ka lad ba ngin ïakynduh lang kumne baroh kum ki driver. Peit kaba nyngkong, ka mat kaba nyngkong ngi kren hangne ka long ba ngi la phah shithi sha u central body jong u president jong ka Nongpoh Association jong ka auto. Ngi phah shithi ba un khot noh ïa ka general meeting ba la 13 tylli ki snem la ïaid kata ka meeting, la ïaid kata ka jingbat kam jong u, hynrei 13 tylli ki snem u la shu jah beit kumto, ym don shuh ka dei kaei ruh, ym don shuh ka general meeting, ym don shuh ka jingkheiñ jingdiah, ym don shuh kaei kaei, ym shym la ithuh shuh. Ngi kum ki nongñiah auto ngi la shu long khunswet marwei khlem kmie. Te ka mut hana ka por ba ngi ai kane ka jingthoh la naduh 9 tarik haduh mynta 22 tarik ka long jan 10 sngi tam. Hynrei ngim shym la ïoh ïa kata ka general meeting, hynrei ngi ïoh ban ïa kata ka reply u kynnoh na u ong ban ïa ngi ba kumno ngi don hapdeng ïohthiah. Wat la hada ngi ong ngi ba phi ïohthiah, u ong hana mynno ba ngi ba ki central body ki ïohthiah. Hynrei u ai beit da kane ka jingthai u ong pynshai phi hapoh ka shi taïew ba mynno ngi kum ka central body ngi don hapdeng ïohthiah. Hato la 13 tylli ki snem ym don ka jingïohthiah? Hato 13 tylli ki snem ym la long kata ka jingïohthiah kaba ngim ïoh? Jied nongkitkam thymmai ym don. Ai jing ka jingkheiñ kaba ta ba ki khrong ma ki 10 tyngka la man ka sngi 10 tyngka, 300 tylli ki auto ki don hapoh Nongpoh, 300 tylli. Lada ïa kheiñ ka long jan 3000 shi sngi. Mynta la 13 tylli ki snem kheiñ phi la ka long ka da phew hangta ka la poi. Ka la poi da ki phew lak. Te kim kwah ïa ka pisa hynrei ngi kwah ïa ka jingtip Kum ki nongñiah auto haba ngi la noh ïa kata ka 10 tyngka, ngi dei ban tip te la ka don ha pla jong no. Ïoh lehse la shu ïoh nong da mano mano u shu khlieh ha khlieh, kaba sngewsih dei hangta. Te namar kata ngi kwah noh hapoh ka 5 sngi ba kin khot na ka general meeting, ba kin pynshai noh nadong nadong ïa kaba ngi dang phah ha ka jingdum. Tang kata kaba shu. Na ka liang jong ngi kum ki trai auto bad ki nongñiah auto kiba don ha kane ka thaiñ Nongpoh hi baroh kawei, ka Nongpoh region kaba ngi la ïa tip baroh shi katta. Hadien ka meeting kaba ngi la ïakynduh lang ha ka 9 tarik u August 2024, kaba ngi la pynlong hangne Nongpoh, la ïa wan ban ïashim bynta kumba hynriew tylli ki unit, ka Umsaw Nongkharai, ka Nongpoh, ka Saiden, ka Phamrioh, ka Shangbangla bad ka Marngar. Ngi la shim ïa kawei ka rai. Kata ka rai kaba ngi la shim ka long ba ngi kwah na ka liang jong ki nongkitkam kiba kham halor jong ngi ba ki dei ban pynlong noh ïa ka annual meeting lane kata ka meeting ban ai ïa ka report kumba ju long shisien shisnem. Namar ha kiwei kiwei ki bynta lane ha ki unit jong kine ki driver auto lane ki trai auto association ki ju ai ïa kane ka meeting kaba long shisien ha ka shisnem. Te kumta ka jingïaid lynti jong kane ka jingshakri jong kine ki nongïalam ba kham shalor mynta la palat ïa ka 10 snem kaba ngi la antad malu mala ka la long 13 snem cross. Kaba phylla ka long haduh mynta ngim shym la ïoh kawei ruh ka meeting lane ka annual meeting lane kita ki report. Te hadien ba ngi la pynlong ïa ka meeting ha katei ka sngi ngi la shim kawei ka rai bad kata ka rai ka long ba ngin phah da ka jingthoh sha u president ba rangbah ba un khot noh ïa ka GEC hapoh 10 sngi. Te hynrei phewse ynda la kut kata ka por kaba la palat ïa ka 15 sngi ngim shym la ïoh kano kano ka reply, hynrei ka reply kaba ngi la ïoh ka long pynban da kumwei. Bad dei ha ka halor kata ka bynta mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh lang kumba phi la sakhi mynne, kine ki hynriew tylli ki unit ki la wan biang bad ngi la ïa rai kawei ka rai, kata ka long ngin ai por ïa phi sa tang 5 sngi ba phin pynlong ïa kane ka GEC lane ïa kane ka meeting paidbah ba phin pynlong ha kano kano ka jaka kaba phi pynlong. Ngi la long kiba la kloi ba ngin pynbeit bynta kata namar ngim shym la dawa ba phin hiar shuki noh, hynrei ngi dawa ai ïa ngi ïa ki report treikam naduh kito ki snem bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad dei halor ita i bynta mynta ka sngi ngi la shim ïa kawei ka rai kaba ngi la ïa sakhi hi ba ngi la ïa rai tang 5 sngi ai por ïa phi bad hadien jong kane ka 5 sngi ngin sa ïa peit kaei kaba ngi dei ban ïaid shakhmat. Meeting ba pynïaid kane ka association namar ba nga lah kumba 8 snem nga ñiah auto ngam pat bna ïa kata ka general meeting ba ïoh ma bad ngam tip ïa kata ka pisa ka leit shaei. Ïa kumba mo ngi ai beit pisa mynta kumba 2 snem ei ngam ai shuh ïa kata ka pisa namar ngam tip shaei ka leit. Utu nongkhrong pisa ruh ym khrong shuh namar ka pisa ka leit shaei, kam don ka meeting, kam don ka general meeting. Te nga ruh ngam ai ruh ka pisa. Hynrei kane ka pisa kaba ki lum ïa kane ka pisa ka don value. Namar ngi driver auto baroh da ngi pang shitom ngi lah pyndonkam da ka pisa de na. Tang ba da ka jingleh jong ki kumne ka jingbymsap jong ki. Te ka daw ngi bun ngi driver ki bym ai pisa. Tang kita ki bun ngi kwah ïa ba kane ka general meeting kan ïa shakhmat hadien ka 5 sngi ba ngi buh por. Tang kita ki bun. Ngi wan hangne, ngi wan hangne ban sakhi lang la ki jong ki khmat ba katba ngi la don ngi ki driver auto bad ngi ruh na ka liang jong ngi ruh kum ki trai auto ba ngi buh auto ngi kwah hi ban trei lang bad kane ka six unit, hynriew unit ngi ong ban hadien 5 sngi bad kane ka GEC ka dei ban pynshai kine ki kam baroh. Ba kane ka kam dei tang kam shimet mo. Bun kiba ong ba lehse ka dei tang ka kam jong tang ka unit Nongpoh. Hynrei kane ka dei lang baroh ki unit baroh hynriew tylli mo. Na ka liang jong ngi kwah ban pynthymmai noh ki nongkitkam jong ka central body ban kumjuh ruh ban ai ka annual report ba shisien shisnem. Namar mynta kumba ngi shem rai kumba la 10 12 snem ba ngi khlem ïoh ïa kata ka report kumta. Ngi dawa ba ngin hapoh 5 sngi ba ki dei ban ai ka annual report ba kumjuh ba kin khot ïa ka general meeting.